Nakabenta ka Good News TV nga ay kublay pibaro hakakerteng kejong tribe unang penimjing Jesus Christ bat nga priang sngub haru ipi siya kani ka Bible study. Ti hakani ka Bible study kabagin yo mentau benai September baro si benai rengkat bat nga ngin yo ban ya pej ya kejing hikai ka ketien kejong blay. Haka jing day bat kini ki benta ki banga kwa ban ong hakani kapor. Ba kata kalong ngin sedang nadu kajing penlong kejong blay kejing thau kejong blay yo briu baningkong. Hadien kata ngin sapet ya kejing hap no ubriu hakapom. Hadien kata ngin pej ya kejing mi na kejing hap hakapom. Kai ka mi na kejing hap no kejong briu. Ba hadien kata ngin pej kumnu blay le ban ai pat hau briu ya kata ka bola du no. Bat habagin ya kren ya kata ka bentangin sapet ya kejing thau thmai kejong blay ubriu. Ngin pej ha kata ka por ya ka jingkha ka bathmai lani ong ka jingkha ka ba arsin. Ti haswa bangin ya phai si kita ki bentangin ya ter tongin ya phai khendiat chu blay ha kejing duai. Ublay bo kupau ba habneng. Ya aingu eme kenran ba maai kani ka Bible yangi kani ka ketien kejong me. Haka kadang ka khubor na ta ka jing im jongi. Haka wei pe ka sla ja ka Bible kadang ka khubor ba ma ko ban kren yangi. Ni aingu ru eme au blay ba ma ayangi yo mensim ba khu ujong me. Ubalong unong persat mensim ya ki jing tho baro hakani ka Bible ka ketien jong me. Habangim sngau thu mangi ubaju yarap uju aibor pan pensyai pan sngau thu yangi. Yang jing hikai ki badang ka ketien ke jong me. Ba ka de ka por ngi duai a mensim jong blay mamehi te rap te pensya yangi bangin sngau thu ka ketien jong me. Ba ro ya rap om tang bangin sngau thu hari bangin ngej bat bangin ko ngu bangin le ya ka. Ha ka kerteng ke jong jisu ngi duai. Amen. Tingin sedang hakani ka por ni pej ya ubriu ubaningkong uba ublay uthau bat ublay ula penlong. Tengah kwa ban puli hakani ka por habngi sedang ya kata ka benta ngan puli na ka kitab Genesis kalenong ka beningkong ka dekhot ar pun riu hadu ar pu pra nang ta na kalenong ka ba ar ka dekhot ka ba nyau bat kumju kalenong ka ba ar ka dekhot ka ba khatsan ngan puli suki ni ki benta banga kerpat pinsya skor bha bat pidon ki Bible hajan jong piru pilaban pelir rengkat bat nga. Genesis kalnong benengkong dekat apun riu hadu arpu pra. Kaunggum ni. Ublay ula ongru. Tung ini thau yo briu hakadur jongi. Kat bakum kajing seriem jongi hi. Bat ken sensyar. Halor ki dok kha kadur yau. Bat halor ki simbeneng. Bat halor ki kenjamrat. Bat halor ke perthai baro. Bat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ke kendau. Kum tau ublay ula thau yo briu hakadur jong uhi. Hakadur ublay ken ula thau yo u sinrang bat kenthai ula thau ya ki. Bat ublay ula kerkhuru eki ba ula ong. Haki tu da nang kha bat tu da nang roy. Bat tu da pendap ya ke kendau bat tu da pendem ngon ya ka. Bat tu sensyar halo ki dok kha ka duriau. Ba halo ki simbeneng. Bat halo ki kenjaba im baro. Ba par halor ka kendau. Nang ta ka lenong ba ar ka khot ka ba nyiau ka gumne. Bat utrai uba ublay. Ula tha yo briu na ka deumet ka kendau. Bat ula persat haki tliu khmut jong u. Ya ka jing persat ka jing im. Bat uta ubriu ula long ka mensim ba im. Nang ta ka dekhot ka ba khatsan na long ba ar ka ong. Bat utrai ba ublay ula shim yo ta ubriu. Bat ula bu ya u ha ka per eden. Ya ka ban trei bat ban sumar ya ka. Kita lagi benta kiba ka ketien ka jong ublay ka thu ha ka kong ka ba syai. Ha ka jing dei ba ka jing penlong lan ka jing thau ka jong ublay ya ubriu ubaningkong. Kaktian ke jong blay ko mga la puli mentan hakarkom ko suki ba pinyo sngaw ba ka ong
ublay utaw yo briu haka dur ka jong ublay haka jinge sriem yo ublay ongkum ni tong ini thaw yo bri haka dur jongi kang in the image of God kat bakum ka jinge sriem jongi atau after the likeness of God. Bat nak itu ki benta ki banga pule ni yo iru ya ka jing thmu ka jong blai ngala pule suki mentan ko ang ublei uthau ong kumno uang yo breu ba un sensyar ulong sensyar halor ki jing thau ki jing penlong jong ublei baro uda ong ru ublei ba ubreu un pendem ngon ya ka un pendap ya ka khendau un pendem ngon ya ka kamu ubreu unlong sensyar halor ki jing thau bat halor ki jing penlong ki jong ublei baro ubreu ku mangla puli mentan ka dekat ka bakhatsan kalau nang ka baar ula ublei ubu ya ubreu hak per eden ya ka ban trei bat ban sumar ya ka nakini ki jing ong isau thu ubreu de ban long namar kata kum unong mi khmat ujong ublei unlong kum usordar uban pej uban sensyar uban pendem uban penkok ngu ya ki ai baro ki jing thau ki jing penlong ki jong ublei ti habanga perkhat ya kata ongkum no kan ubreu la ban le ya kata ban pendem ban penkok ngu lut ik ki ai baro habanga perkhat dangi perkhat ya ka jing khlan ya ka leng ka bormet ka jong ubreu bat no ngin yan ujuar udai batlot habi perkhat bat ki we jing thau ki jing penlong ki jong ublei don sibun ki mrat klau ki ba kham khlan kham don bor sibun e ubreu te kumnu ubreu la ban sensyar ban pendem ban penkok ngu e kita baro ngenge kadon ke erek e ba pla ke ba ubleu ai ubreu kata ka jinglong ba mayan se ke kenjab ka burom ba kenjab lei ke ba ubreu don kata ka dur ka ba mayan ka kenjab lei ba ki we ki jing thau laki long ki ba khlan ki ba don bor ki ba he kan no ha ba ki pet yo ubreu ki sung shin ran ki pet yo ubreu ki buram yu ki pet yo ubreu ki yo ibadon ke ai ba pher ha ubreu bat ki shep ting bat ki buram bat ki ko ngu yo ubreu ke habanga perkhat na margata kamut ayu ke nya bengi ong bau bleu thau yo ubreu ka dur ka jong blei ha ka jing sri me ublei hatu kata kamut kanika jinglong joka met ka basabar kumalong mga kanika met ngidon ka met ngiong kata ka form la nika physical form ngadon ki khmat ki ti ki jat kumni ko mangalong phi yenga hatu pengi au breu ya sri me ublei hatu kamut ublei udon kanika ka long ka met kumalong mangi kanika physical form oi pi ka ba sisah ta jingkli ngar bangan jubab bang so siap tiang wat bangan jubab man persiang man ong pangjong karu yo ka jing hikai jonga kamya day bat kani ka ktin ka jong blai tinga syukwa akan ka por ban puli artli ki bentan ka ktin jong blai haban jubab lan ban ong ka jing day kata ka jingkli lau blai udon em kani ka met ko malong mangab amapi ngikan mau ya ketu ka we ka jing kren ka jong jisu habu ya kren haga gospel ke jong Yohanes ketu kal nong basau bat katu ka breu ka kenthei ka nong Samaria habu kren chpang ublei jisu angkum ni Yohanes kal nong basau ka khat ba arpu sau ong ublei ulong umensim tika dei ya ki bamani u ban mani ha ka mensim ba ka basisha jisu ang ublei ulong mensim ba ka dei ban mani u ha ka mensim ba ka basisha mga ngadon ka nika met ko mga longkum ni nakataka daw mentah ha ngadon ha nika jaka ngadla bandon tik tang ha nika jaka sisendon ha nika joko por daun dak muai kemat la limit yanga dak nika space tangkat ni ngadon ngamla ba mentangan don hang ni ba ha joko por ngadon ha ka wei pa ka kamera la ni mentangan don hang ni ha joko por ngadon ha yeng la jong ngamla ban mentangan don ha po shlong la ba ha joko por ngadon po nong ba dali mla long kum ta rengi tiap bau blai pat ulong blai ba dap iki jaka baro kita de jing pelas pakai jinglong ke jong blai ula bandan ha joko por bat ngi hang ni ublai udan bat pi hang to kamera ba pi don
Udan bat pi hayeng jong pi, ude ublei badap iki jaka baro. Jisu sa ublei ulong mensim. Kadai ban mani uha mensim baka basisha. Kawai pa kabenta ka bang kwa ban puli, kadai na ka kitab Deuteronomy kal nang basaw. Ngakwa ban puli suki, pin sngap bahai ka niru ka jing maham ka jong ublei ki brio. Bakimbit ban muddur kelumar, ia ka dur ka jong ublei. Bau ublei ulong kum u kenjamrat ayu, lani kum kunja sim ayu, lani kum malong jing thau ayu rayu. Uang ublei kum ni, lingba ubriu jong ublei, Moses, uang kum ni ublei sngap iki kon Israel kata kapor. Ngan puli naduk ka dekat ka bakat san haduk ka ba arpo. Ngan puli suki iki ka ungkum ni. Namar kata to sumar yala dia biang-biang ru. Naba pim shim layo i ka dur ru. Ha kata ka sngi bau trai ula kren ha pi ha horeb. Na pedeng kata ka ding. Oi ki bre pim shi ka nuga dur. Ha bau blei kren ha pi. Balai bayo pin pen sniu yala dia. Bat ba pin ya thau blei thau yala dia. Bala mut dur ha ka jing seriem ka dur ka ru. Ka dur ushin rang ni ka kenthai. Orang boleh payah pia pen seni wala dia, pia mut dur yo blai, bau long kum ta, ulong kum shenrang long ka kentai. Nata ka dekat ka bakat nyo ang. Ka dur unu ru umrat, ubadan ka perthai, lani ka dur jong ka nuru ka sim, badan thap niang bahaya rasun. Orang payah pia pen seni wala dia, pia mut dur blai ulong kum ta, pia mut dur, bau dan ka ni ka jing ka physical form, ka met, bat pia thau blai thau kum ta. Kadekot ka bakat pragong. Kadur ka ru ka bapar halo ka kendau. Kadur ka nuru ka dok kha. Haki hapok ka kendau. Lani kadekot ka babut kong. Bayo men kemit ru. Ya laki kemat stisya beneng. Bat haba meyu iya ka sengi bat yu benai. Bat iki kelur. Yu pat bak beneng barok ken. On penle eme ban mani yaki. Bat syakri yaki. Ya bau try bau blejome ulai sam haki jait benri barok. Hapok ka beneng barok ka wei. Tenang ta, kedekot ka babut ka henrei, utrai ula shim ye pi, ba ulawan lamno ye pi na kata ka lawar ding sainar, na ka ri Egypt ken, kenang ba pinyo long upait lang hau, ka benta trai ken, kuma pi long ha ka sengi. Ublay ula kren syai, ling ba Moses, ba kimbit ban muddur ba ublay ulong kum kasim, ne kum umrat, ne kum jing tau, ayu, bayo ki muddur ba kia tau blay tau. Bat ngan pulia ruka dekot ka ba arpulai ong kum ni. To sumar yala de. Sama dak juk lenong. Sumar yala de. Bayo pin ya klet ya ke jutang trai wo blai jong pi. Ya ka bola penlong bat pi. Bat ba pin ya thau blai thau yala de. Ba la muddur. Lani ya ka dur ka ru. Ya ka bo trai wo blai jong mi. Ula adong ya mi. Kata dia ke jing ong ka ba syai ke jong blai ba kinu muddur ki brio. Bo blai ulong kum ta. Ki wei pat ki brio iki amani blai thau ki je benrio. Ki muddur blai ula benon lai kli sau kli ulong kum rat ulong kum ta pun jan. Re blai ki brio jong ong wat num muddur yo blai bolong kum nuru. Ula ai ke jing maham ka ba krau. Tina mar kata ka pen perkhat enga bangi ong blai thau yo brio ka dur ke jong blai. Ha ka jing sriem ba blai. Aku ingin pai kendiat ceng ke tien ke jong blai. Bahaka jing sisha Jisu bat hau Jisu Kris haba Jisu wan ceng ke prothai ka tien ke jong blai ke thu syai ba hau Jisu pleng ngio i ya kata ka jinglong ke jong blai ya kata ka dur ke jong blai bangin sanang e pe chucho kamot ayu kata ka dur ke jong blai ten rei tong ne pe kat tu kan ki benta ke ba kren sepang kata ba hau Jisu u khonu jong blai haba wan ceng ke prothai ngio i ya ublei ya ka dur ke jong ublei ka bau Jisu wan pan pau Yohanes ka gospel ke jong Yohanes kal nang meningkong ka khat sa kong kum ni syapang Jisu nadu ka khat ka meningkong ka thu chong Jisu ba kren bau dan uktien udan ba ublei uktien ulang ublei nang tangi puli ka khat ka khat sa uta uktien tu uktien ba dan nadu ka meningkong ba ublei ka ba kren syapang Jisu ni uta uktien te ula kenja do ke kren sepang ke jeng wanong briu ke jong Jisu bala ada nado menengkong utau ketien te ula kenja do bat ula syong sa hapdeng jongi bat ngilayo kmi syanye ke burom jong ka burom ka badakat ka jong ubala kamar we no kpa
baladap da kajing IA ba kajing shisha. Hau Jisu ngi ulong baladap along full da ka da kajing IA bat kajing shisha kata ka wei ni kajing long kijong blai kajing IA bat kajing shisha. Gospel Yohanes kalanong ka ba khat ar ka dukhat ka ba safusan kidon kini kentin ki ba ongkom ni khat ar kalanong bat ka dukhat ka ba safusan ka ong ni uang Jisu bat uta ubayo khmi yanga uang Jisu kung ubayo iyo Jisu ubayo khmi yanga uang Jisu uyo khmi ken ya uta ubala pha yanga mur ubayo iya nga uang Jisu uyo iyo kpa jonga uyo khmi uta ubala pha yanga ka khamsha shu kata kajing ong kajong Jisu ladang ipulian ka gospel Yohanes kalnong bakhat saw ka dkhot phra bat khandai skap ko ongum ni ka dkhot ka ba phra shwa u Philip we ni kisan ran jong Jisu u ong ha u kotrai to pen iyo tau kpa hangi te ka biang yangi u Philip ong yo Jisu to pen iyo tau kpa u Jisu habu jubab yo Philip ongum ni u Jisu la thu ha u ngala long slem kata bat phi bat mempat la ithu yanga ko Philip jar ubala yo yanga ula yo yau tau kpa kasyai kata kajing kren kajong Jisu ang jar ubala yo yanga uyo yau tau kpa haka siti siki Kolosai kalanong ka baningkong kadukhat ka ba khatsan ko ongkom ni Kolosai iwe khatsan ko ong sipang Jisu ko ongkom ni u ba long ka dur ublay ka kren pang Jisu ni kung Jisu u long ka dur ublay u bamla yo ublay ngim la yo reu Jisu wan ulong kai u ba long ka dur ublay u bamla yo u bala khaningkong na ka jingthau baro dengan pulisa ar korin kalong basaw kadkhot ka basaw ar korin kalong basaw kadkhot basaw ko ongkom ni ha ki ba ublay jong ani ka prathei ani ka kren soitan ublay jong ka prathei ko ulapan mat la no ye ki jing mut kita ki bam ngai khnang ba ka jing syai ka gospel ka buram ukris ubalong ka dur ublay sngam kong buram ukris ba kumno ubalong ka dur ublay tiu Jisu habo wan sikane ka prathei hau Jisu ngiyo iya ka jinglong ka jong blay ngi ka dur ka jong blay tia namar kata ngakwa ban pen phai ka jingmut perkhat jong phi syakawei ka rukom perkhat lani ka jing hikai jong ne tien ka jong blay habing ye kren ye ka jinge seriem jong ubreu bat ublay ngamut ban ongkom ni pia bangi kren ye ka jing seriem tangan ainuk sa kom ni ngisi ong teu tu khun udei ba seriem bha lani ba bit bha yu kpa kala ban long ngila ban mut ya kadur ka jong lesi kumbo kpa long ba jrong khun ulong ba jrong lesi kpa long ba le khun ulong ba le hanrei hateng pan ngi ong kum ta bo khun yo seriem ba kpa ngi mut ru ka jing long teng yung kumbo kpa long uba jamnut ukhun utau bit kpa yo seriem kpa jamnut lani kumbo kpa long uba sbun utau tu khun ubit kpa yo seriem ka jing long kpa ulong ba sbun ti namar kata habangi ong tu breu uya seriem ublay kamut utu breu uba ningkong ublay thau udon ki jinglong ki ba kumba ublay ulong uya seriem ba kita ki jinglong ki jong ublay kumba ublay ulong kumta utu breu ulong kumta tengah kwa ban pen i hakani kapor nakani ka ktien ka jong ublay kattu kat ni ngamla ban keren lut ikini ka jrong ba tere kattu kat ni ki jinglong ki jong ublay ki ba ublay ulong bat ki bau tu breu baning kong ru bau bleu thau kemut syabun hap no uya seriem bau blei ulong kum tau tu breu baning kong ru bau bleu thau ki kita kat tu kat ni ki jinglong jong blei ta ka weng ni thui pi ka bible ka ong u blei ulong ka jing shisha yang truth ha ing syam nganum ta pule ngan ong suki pila ban tho la pi ko ban tho la ni bisa pule ma pi gospel Yohanes kalau nang bakhat saw ka ban riu udah Jisu bang ngalong ong kalenti ka jing im ka jing shisha katubu
ngila landet ta kadkhon Jisu ulong ka jing shisha ublei ulong ka jing shisha kamut da ong kumai ha don kanu ka bam shisha ka balam ler kam judan mden kanu ka bam shisha tang ka ba shisha sudah kawai pat ne ki jinglong ki jong ublei kalong bo blei ulong ubala ban shania ngisi ong kata ka faithfulness ka jong ublei daki ba bon teli ki dekat ka Bible na do ka testament ka barem do testament ka thamai ka ba kren pangane ka jinglong bo blei uyai pen pa bo ulong ublei bolong faithful tangan su ai ta kini ki dekat la piko ban pej ban tho ka sithi ka ban kong ki korin kaleno ka ban kong ka dekat ka khandai pilar ban pulia ka sithi ka ba ar ki korin kaleno ka ban kong ka dekat ka ba khat phra yang ublei ulong ubala ban siania ublei bolong faithful kata ka faithfulness ke jong ublei sakawai ni ki jinglong jong ublei kalong bo ulong ublei uba khoi bolong holy ha dan kanu ka bam khoi mla ban perkhat kanu ka bam khoi ka jing de bo ublei ulong ba khoi pila ban puli kini ki benta kitab ke jong Joshua kalong ba arpu saud khot khat khandai Sam ka bakhandai phundai ka khot ka bakhandai ka sithi ka baningkong ka jong Petros kalong baningkong ka khan rio tanga ai tang light li ki khot le ki ba bon ki benta ka Bible ki kren pangata bo blei ulong ba khoi ka wei par ka jinglong jong blei ulong ka jing shai kang long ka jing shai jisru anga long ka jing shai utaw ba bot nga unum ya ka badum le unyo ka jing shai jo ka jing im pila ban siam pangata pila ban puli ka gospel Yohanes kalong ba prat khat khat ar Yohanes pra khat ar pila ban puli ka sithi ka baningkong ka jong Yohanes kalong ka baningkong ka ba san ka ba krench ma bo blei ulong ka jing shai ha don satia ka ba dum ta saka wei ni ki jing long jong blei kanir ka ba sutanat ba ulong blei ba dap da ka jing isen a kalong merciful pisut wang merciful tela dap full da ka mercy ki jing isen a ublei ulong ba dap jing isen a phin siam me ka tar pi pulik ngan ai at ligi dekat sam ka ba sispa khan riu ka dekat ka ba san nang ta ka kitab Deuteronomy kalong ba saud khat lai phuwei nang ta ba ki ba bon ki we pe dekat ka Bible ba kren bo blei du ba dap da ka jing isen a kawai pan ki jinglong ki jong ublei ude ublei uba e haki ba bon ki bentau ublei pen pa la de ngan ai ta we ka dekat phila masai pule ka sithi ka ban kong ka jong Yohanes kalong ba saw ka ba phra sithi ka ban kong Yohanes kalong ba saw ka ba phra phila ban pule na ka ju ka benta ka khot ka ba khan riu ba kan sha ka God is love ublei ulong ka jing e ko e ka jing e ka kersoi ka mi na ublei na ublei ulong ka jing e ka we ni jong tan ra ju kalong ban e sakawai pa ka jing long jong ublei sa pun kot hang ni na jing long jong ublei ki we pila la man jer shu ulong ublei uba imbam jukut ni ong kata ka jinglong ka bam jukut imbam jukut ulong immortal yam ye ni bam jukut nga perkhat ka we ni jinglong jong bri ko be srim ba ublei ken ka de ka tai ka benta tangan puli biang ya ka tong ma pulim ne ka long ka ba Genesis ka long ba ar ka de khot ka ba nyo ka ba ngum ni nga ko ban khamban ni ka ni kong gum ni ar nyo Genesis ar nyo kong bat utrai bo blei ula tha yo breu na ka deumet ka khandeu bat ula persat aki thliu khumut jong u ya ka jing persat ka jing im ba utau breu ula long ka man sim ba im pina puli bha ka ni kitab Genesis ka man kong ba ar pin siam mdon ya no ni ki jing thau bala ong gum ni tang yo breu ublei song long kata kala long kata kala long ki jing thau ki ba im ki la long ki te ki ba her how sun la long ki jing thau po duria ki do kha ki la long ki mrat ki ba par harang ki la long re de tang yu breu baka Bible kata ongkom ne ula persat haki thliu khumut jong u msim ong hi mrat ki miao ki kso ki kulai ki masim don ki jing ongkom gani tang yu breu marwe ula persat haki thliu khumut jong u ya ka jing persat ka jing im bau tau breu la long ka mensim ka ba im breu
udon ka mensim ka ba im. Kata de ka we ka ba penia pher ubrio ni ki we pi jing thau ki jong ble baro. Udon ka ni ka mensim ka ba im. Ba kata de ka mensim ka ba ubrio umla ban penjat, manum numla ban penjat. Ka de ka mensim ka ba im bam jukut ka ba ne bam jukut. Hanrei ka ba ubrio la ka mga siong dan ki ba siong. Ki ba perkhan. Ki ba sungu that ki ong ban im bam jukut. Uwe samla si sian uang kum tay ngat ong teman basan ka skolong boring uang kata ka jing imbam jukut chu im sim ong dan lat ni hap imbam jukut ka bangila ban jiet de tang ka jaka hangnungin im habam jukut ka dan te ka jing ruai jong iro ka hangnungin im habam jukut ngila ban im ka babam jukut ka jing suk ka babam jukut habneng rengkap u blai lani ngila ban im ka babam jukut ka jing kordit ka babam jukut bam jukut ta kata kalong bam jukut Reka mensim ke jong beri ka im bam jukut. Tang ye ka jaka ka bangila ban jiet ka jing sisya. Langi kwa ngim kwa im bam jukut ngin im. Kadang-kadang ka mensim ka ba im. Ka bo blay ula persat ki tliu khumut ki jong beri. Ba kalalong ka mensim ka ba im. De na kata-kata yu beri ngi keren sipang ka beneng ka dujok. Nama udon ka mensim ka ba im. Ban ngi ban jiet tang ye ka jaka. Tiga ngi kata de ka we ki jing seriem u beri bo blay. Ketukal nong ba ar kadang banyak kitab Genesis ke bakaran. Te perkhat kita ki jinglong ki jong utau brio uban ningkong uya seriem kumne te. Ngasi sngo benut nga perkhat. Bangi du no ngait mentang ila du no ngan sapo ye kata kum ngi du no ak jing hap jong brio. Ha perkhat u brio mentau dang don kini ki. Dengan keren sepang ka jing sisya. Pila ban ong bakadang don tang ka sisya sudah u brio. Ring ila bun ka bam sisya. Dengan keren ni kita ke jinglong ke jong blai ke faithfulness ke jinglong balak ban siania kadang don kan heu brio. Pia jubah ma ping repitip yang mentah te labun ke bamla siania sudah. Dengan keren sepang ke jingkhot ke holiness kadang don. Dengan keren sepang ke tu ke jing isen a merciful. Lada ubrio dang long balong ublai belong merciful. Hato kin mi ki jing jakum kini ka perthai ki jing snam ki jing penyam ki jing le bor. Lada ubri udap da kajing isen ai. Ring ikan nir ubri ula do. Kata kajing long kajing isen ai. Ha perkhat kajing iye. Dang don kajing iye. Kajing iye. Kabaga Bible ke keren. Ngin saya pet kamadin. Siti ke benengkong. Si korin lenong khat lai. Kajing iye. Kabasya kadi kabamju bisni. Kabamju pihun. Kabamuwa tangki eki laki jong. Hato dang don kan niru. Tidang perkhat yu tau ubri benengkong. Ngas ku benut ba kumbalong mentah iman ubriu la sniudur ngi sapoy kata kamadien jeng hab no ke jeng ubriu ten rei nga perkhan habaka Bible ka ong ublei thau yo ubriu ha ka jeng sriem ba ublei ha ka dur ke jeng ublei kamu tau ubriu ban ka udon ni kini ki jeng long ulong kum ni te perkhan ulong ubriu ubadap da ke jeng isnei ubriu badap da ke jeng i ulang ubriu ubadap daga jing sisya tang ba sisya sudah kemun kita ke jinglong jong blai bar khon ki don how to ubriu ubaningkong ya ka jing hap ka jong ubriu na kata ka jinglong ka bakum kata ka basutanat nga kwa man puli menta Genesis kalong ba ar ka khot pra bat khandai bat kumju kalanong ba ar ka khot khat san do khat nyo dengan puli kini benta ke bangin saya keren la ngim dep tang menta ngin sa beteng pat hak ni katayo ke banwan telingi kwa ngine page kini khot ba ongkum ni Genesis kalong ba ad khot pra ba khandai ka ongkum ni utrai ubau blai ru ula thung ya ka kper hak Eden sipang mingi bat ula bu hang ta yo tau briu ya uba ulala thau ublay kadakhat ba khmat ke thu jing thau jong briu ke to jing persat ke thliu khmut jong jing persat jo ke jing im ubriu la long mensim ba im ka kadakhat ba nyau bat ke ni kadakhat ka ba phram ta ka ublay ula bu yo to ubriu hang ta ha ka per Eden kadakhat ka ba khandai ka ongom ni bat utrai ubo ublay ula penlong bakin mi na kata ka khandeu ki ding baro ki ba itnat ban khmi bat ki ba bit ya ka ban ba ki don ki ding kata per Eden ki ba itnat ban khmi ban pe
Bam dei tang kata ki ba bit ya ka ban bam bu ki so ki ba ki penmi baro ki long ki ba bit ya ka ban bam. Bat hapdeng kita ka keper, hapdeng kita keper eden. Yau ding ka jing im, udon tau ding ka jing im a tree of life. Bat yau ding ka jing tip ya ka ba bha ba ka ba sniu. Dan ro art li ding we ding jo ka jing im, we pa ding ka jing tip ya ka ba bha ba ka ba sniu. To ka dekat ka ba khatsan ka ngom ni. Khatsan kan riu kan nyo. Bat utrai bo blei ula shim yo to briu, ba ula bu yu ha ka keper eden. Ya ka ban trei bat ban sumar ya ka. Kumala omne. Ubriu unong trei, unong pej, unong sumar, usordar ban pej ya ka keper. Bat utrai bo blei ula hukum ya to briu doong. Sengap kan ni ka dik badan kamha, hang ni begini keren. Kan ni ka hukum ke jong blei. Ke commandment ke hukum ke jong blei ong kum ni ubriu. Uang kum ni. Na uding baro aka keper dak ba bam melak ban bam Mana baro kini gideng badan keper melak ban bam. Henrei na uding ke jing tip ya ke ba bha ba ke ba sniu men yo bam na u. Na ba ha kata ka sngi ba men bam na u dak ba yap men yap shisha. Kata dia hukum ke jong blei. Uang pen na gideng baro melak ban bam. Henrei na uding ke jing tip ya ke ba bha ba ke ba sniu. Koi bang sngo plang ni. Hak tu ka keper udan ngila puli ka dekat pasikamat we uding jong ka jing im. Ba we uding jing tip ya ke ba bha ba ke ba sniu. Ubleh ka dekat on na uding ke baro hak ka keper melak ban bam. Kamut ngami i bala khang wat yu bre ban bam wat ne to uding jong ka jing im ru. Msim la khang. Henrei tang we uding bala khang ka dekat kan nyeu. Nan ong biang kat bakat rito. Bau try bau bleu la hukum itu beri doang. Nau ding baro aga keper. Kentu tu ding ke jing imrum sim khang yu nau ding baro aga keper. Dak ba ba melak ban ba me. Henrei nau ding ke jing tip ya ke ba ba ke ba sniu men om yo bam na u. Na ba hakata ka sngi ba men bam na u dak ba yap men yap shisha. Tang we ding ba men bit. Ding ke jing tip ya ke ba ba ke ba sniu. Hakata ka sngi ba men bam dak ba yap men yap shisha uang blei yo breu. De hang ni bau breu ule pop. De hang ni bau breu ule persya yo blei. Pi ka ka pop tang ko banong so kamut ayu ka pop ni ong ka pop ka de ka siapang ka ka pop ni syem na ka siti ka ban kong Yohanes kalong balai ka dekat ka basaw ngap om ni. Nan puli ka pop yong ka siti ka ban kong Yohanes kalong balai ka dekat ka basaw ka bong kum ni. Wei pa wei baro ubayai le ya ka pop uyai le ru ya ka jing palat hukum. Ti ka pop kalong ka jing palat hukum. Keren syai ka Bible kong sin is the transgression of the law. Kemat habadan ka hukum haba ubri pen kenya kata ka hukum ke jong blai uyat palat ko ngu kata di ka pop. Lada ublei bu ya ka hukum. Lada ubri ubam itu diang kam le ka pop. Henrei ka halau bam ya no so jau tau dieng haba ublei la bu ya ka hukum kemat ubri uyat persya hukum jong blai ko ngu ya ka hukum ke jong blai kata di ka pop. Nama ka Bible ko ang ka pop ka day ka jing rengkang ka jipen ken ya ka hukum ke jong blai. Ti mentau blai la bu ya ka hukum ke basyai. Balada ubri pen ken ya ka hukum kata di ka pop. Bat ka jing mi nang ta. Lada ubri pen ken ya ka hukum ule pop yo blai ka ba mi nang ta. Ka uang blai da ka ba yap men yap si syaw daong henrei na ba hak ta ka sngi ba men bam na u da ka ba yap men yap si sya. Dia kata ka ba syai bo blai la bo uang ka ka hukum ba na me pen ken ka me le pop persya yo blai mem ko ngu ka jing mi la itu da ka ba yap men yap si sya. Tito ngala de ban sangi hang ni menta dengan sabeteng nang ngin pe kumnu bri open ken ne hukum kumnu kami ka jing yap kumnu kami ka jing sniu dur ka jing long jo bri bar khot kitu jing long be ekran jing long be itnat ki be sri mu blai kumnu bri open sniu dur la de long syo kum to ngin se pe ya kata pa de hakani ka Bible study ka banwan hakatayo ka banwan hakani ka sni tho ding ka banwan ti hadu bangile syem yang bat pi hakani ka we ka si tho ding to blen kur khu ya pi baro
nak bentar ke buram jong belai. Amen.